Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng National People's Party nong Stone Blong hakakat pratare gubnai risau arhajar arpawar kalayo ban ID yakador khas lane ka jingtho shumentri rangba jong ka sarkar jela u Conrad ki sangma halor ke hinyau tuli ki mat ki beya dei bat ka roi ka par hapo ka nong Stone ka badai ru ka district headquarter jong ka West Khas Hills district ki katu kani ki mat ya ka ba ka seng NPP nong Stone Block kalabu lengba ka te ka jingtho shumentri rangba napdeng ki hinyau tuli ki kento ban kerpat ban kampen kloy ya ka jing ay ka mining license ya ki nong khayi dewyong ka jing kerpat ba ka sarkar ba menta kan pen banala ni kan kenthom ya ka nong Stone Town kum ka smart city project bat ban pen kloy ha ka ban pen trekam no ya ka kenshi hydroelectric power project di dapat bisnis komen nak kalian jumni ka parti National People's Party jong nong Stone Block agaba nilayo punya kendu yang Chief Minister berom-berom jong jalan kalian balong National President jong ka parti NPP agaba ngilabu katu kat ni ki mat ki bayar dei bat kani ka nong Stone constituency ki jungi ka jingnya dei bat ka roi ka par ka ba ni pa ya kani ka jingtho ka sausan santum tuli Islam ade ka district ki jungi ka Saino ben hagi babun ki sarkar hagi babun ki benta ki ba ka sarkar miklia tu kapor hagi benta baro akroi kapar ngila sa ino asyadin pat nakaliang jong uci minister hagi wei ki jingalang bawan song Stone kubur ya kata ba ka ni ka district ki jongi na ki khatwei teli ki district kadai ka bakhandai ha ka jing sadin kata kadai ka ka bagu chief minister Dangshan Kuren ya kata. Jika ni ka jingwan jongu kadai ka wei na kidak akaba usnokia ya kadai ka district ka jongi ka ba ni layo district na rus nam yo kunriu bat mentang ni lajan kenjo atat ja ka jindap santos nam yo district house nam arajara kunriu trengi yo I bagi jinduna kilong ki babun ka baning kong kadai ka ka jing kerpa jongi ban kampen kloy ya ka jing ai ya ka mining license ya ki nong khayi doyong akabangi labu angne expediting grant of mining license of coal komut ka jing pen state ka jing pen kloy ha ka jing ai license ya ki tu ki nong khayi doyong ki bala apply ya ka prospecting license bat ki ba lala ru banle ya ni ka geological report akabagin sayo ya ka approval ya ka mining plan ki jong ki ban yo ka mining license ki kumangitip baga jing khang ti do yong kala wan na rusna ma zakat saw na ka jing bisar ka NGT bat adin baga ni ka sarkar kala wan bat na kalian jong ngi kno khayi ni lam persyang ban ya khun ya ka ni ka kes bat ni layo ya ka rai ka bala ai jing job yang ni hausna mar zakat kandai akaba nakaliang jong NGT nakaliang jong Supreme Court kala tha ba ki nong khayi do yong kidai ban boot ya gikan don jong ka MMDRA hakaba ngi ha ban ya nda ka license te kan ni ka kam manta ka sa ha ka jing ya hakaba ngin yo ya ka approval na ka sukar ya ki mining license ki wala long ready ya ka ba nila dap apply nang ta ka ba ar ka long ba ngi kwa ba kan ni ka sarkar ka ba manta kan penbena lanai kan kentup ya ka nong Stone Town kum kata ka smart city project lanai ban pernah ya ka nong Stone Town po ka smart city project kum bakala ong baka ne ka nong Stone ka district headquarter ka jongi ngilayo na du usnem kat kanai spanyo kunreu bat ba haswa bangin sayo ban rakhe ka jingdap santo usnem ka jongka ni kwa lapunu bunu ka ni ka sarkar kan ai jing pen bana ba ya ka nong Stone kan thu pa ka ni ka smart city project kapan long kawai ni ki project kapan kan tiu khamba ya ka roi ka par jong kanika dong kanika than ni jungi nang ta kabalai ka bangi labu kalong ban ben kloy ha ka ba trekam mo ya kanika kansi hydroelectric power project kanika ka project ka balai so agreement da ka sarkar MUA na du kapor jong Dr. Mukul Sangma kadai ka snem arajar nyau bat kilapan thamai arsa charge phau den rai hadu mentangi yo I ba kanika project kam syam palala pan penteri kami ya ka pan dei ya ka lani pan snai ya ka pan penteri kami ka
i bagani ka Nongstoin supermarket kabadai ka way na ki jaka kaba ka urban department ha ki postnam ki balalai ka persang man sna ya kani hang ni ha ka snong New Nongstoin kabadon hang tai hajan ka office jong kasoi katu ka yeng hang tu kala jot kala tor bat ka bomlong su ban penon kam te ngi ai jing mut hang ni sya kani ka sarkar ba la dalong ka bala kin no ya ka shopping mall ha ka tu ka jaka na maka jaka ka long ka ba he bat ka jaka ka bala ban sna ya kani ka mall nang ba kan long ka we ni gilat ai ka mai jam la ka banta ki khun samla jongi ki bom yok kam ha ki office sarkar bat ki we pan kan tiu ya ka yo ka kot pan kan tiu ya ka roi ka par jong kani ka dong ka thai ni jongi na ta ka basan ka bangi labu ka long ba ka jing sna la ni construction of Common Facility Center. Yo i ba kani sarkar ka pamanta ka sim khia ba ha ka jing dei bat ki nong rep. Kala persiang mat penyo ya kani ka scheme kamtam ka jingwan jong sim minister ta ka sni ka long ba un ai ya ka jing pen slur ya ki nong rep. Da ka ba ulawan sam hi wad ya ki di ki sembai jong ki jingri ki jingdup pat gumjur uban pen slur ya ki nong rep ki badai kita ki nong rep ki badon ha ka jingyo jingkot ka baduna bakin kiu seprang bat bakan ra ya ka yo ka kot jong jela te ka ka bang ibu ang ni construction of common facility center ni yo iba hakapor bakin nong rep gimla bandi ya ki marep ki jongki lani kiwi pat ki jingmi kum ki agriculture lani horticulture dairy and livestock ka bang ibu kalong ba ladangin la ban snai kani ka common facility center kalong ba gini gibriu iba wan nak keleng gila wan hang ni bat gilaru ban persep hang ni ngiburu hang ni bakan dei bandon kata ka storage process ka ba la ban penne ban pensa ya ki marep ki jongi ba ki nong put kloi langta ka ban riu kalong ba ngibu hang ni ka sports infrastructure kani ka dei ka we ka mat ka ba ngibu namar ngiyo i ba ka Nongstoin constituency jongi pa kani ka Nongstoin town jongi ka jingroi ka long ka ba state hadu kata bat haba kawan ka no ka jingroi ngiyo i ba ka jing sniuru gaya jang karangkat tingiyo isu pun ki anti social elements ki baja lani kini ki jing sniu ki ba kta ek imlang salang ki ja hani ka dong ka thain ka jongi ti ka we ki na ki la ban pendu lani ban eradicate ya kini ngiyo i ba ta ka ba ngi don sibun ki facilities na ban ki samla ki balanang la start bat ka ba nyau ka ba kadu kalong ba ngibu hang ni ka healthcare facilities ka jing gilat jing sumar ha ka hospital ni don ka we na ki hospital jong ka sarkar hang ni ka Nongstoin civil hospital ka ba don kam sibun ban phai khmat cha ka ni ka hospital lamar ka dei tang ka ni ka we ka hospital ka ba ai jing sakri yang ni ha ka ni ka jong ka thai la ka mi ka we ka hospital ka Saint Joseph jong ka mission jong ka Catholic den rei gi parla ban penbiang ni ki jing don kam kumba ka dei ban long di don sibun ki breu ki baduna ka yo ka kot ki balek cha ka ni ka hospital ka badon kam sibun ban pet ban khmi ya ki jong don kam pat ban pan thamai ru ya ki tier ki equipments ya ka ba don kam ban bu ka te hospital ha ka jing dei ban le ki test ki ba pero per ha ka jing dei ban ai ki jing sumar ki ba pero per kat kum ka jing wan jong ki jing pang jong ka ni ka juk ka ni ka por ni don kam ban pan thamai ya ki tier gitar ban pan bahaya ka ni hospital ha ki ba bun ki banta tikini ki long ki mat ya ka ba nyeu tuli ni labu na kalian jong ka parti ban wanra ka jing pan baha ya ka de ka tong ka thai ka jongi ban ka jingroi ha ki ba bun ki liang te ni don ru ka jingkerman ban na kalian jong MLA jongi balong presiden jong ka parti yang ni Nongstoin pun budin ru ya kene ban pun urong rengkat bat kane ka sarkar ka pamanta bat ni scam ba na kalian jong ki paiba jong kane ka constituency ka jongi ru kinang ai ka jingkersan yangi kum ka parti ha ka bangin nang la ban yo pat ya ka thong jong jing job ha ka ni ka snam arjar pulai ba gini ki benta ki bangim la ban le ha ka ni ka tem ko pamanta ngila ban pun urlong ha ka ni ka tem ko pan wan ni scam anak leng jugi pai ba dia menjur ya gini ki mat bat kini ki point ki bangi ngila bu ma jong chi mistar na ka benta ka jing don kam jong pai ba jong ka ni ka constituency jong ni bat ka district hi ro wai